Ya ki silam ai ji kai bantim ya ka start kanang ki badan sya ki shnong ki bakham gendong la ban kedo dag basai bakim ju kham yo jingirap la ka de ban pen bha ya ki kamera kelas ne ban kentiu kerdan ya ka skol ban wat ka tulop jong inoi kai ru ka cham jing e bha Henry haba phai pa di ka jing tristom jong ki bor pni skol rangkat ki nong hikai ki balai ti yela ka jong jing em na ka banta ban ai ka jing nang jing start yiki khon ki khti jong la thain ka long ka bakordor e hadu kata kata Kawai ke skul kebadan hagi senang laper kabadi ke senang kebadan hagi thain khaput ke jila Meghalaya ban Assam kabala tip kum ka laper Presbyterian UP School kabapet bat peniat dagi bor kabalang Presbyterian Pawin kadai ke skul kaba syam ladan ba phai khmat ban pet ye ka bha kamiat jong ke skul haba khenye ki jingirap nang sarkar na du ka jingpan bha lane kino ki jingirap Hadin kato kene por ke jingyolat jong UMDC ka thain uba kenjo lang rang tong ban khmi thu ye ke jingdon kam jong ke skul Henin ke sengi ulalej ban jengo ye ke skul ha ke bawla pan mang jingirap daga gran ke ban lai po 100,000 tengka na ke benta ki kato ka ne ki jingpen biang hagi kamera kelas ha ke bah ke te ki jingle jengo ye ke skul lai don lang ki temen basan jong balang Presbyterian Pawin ki bede ki bor pni skul jong ke skul ha ke jingi don lang orang ba senong ke senong laper orang ba senong ke senong khendoso ki nong hikai bat ki khana skul haba ai jingkren uba kenjo lang rang tong kumunong mikmat pai ba ka thain ulong ban namar ke jingdon kam jong skul ki babun unom klet ban bu ye ki jingken mau nak banta ban penmang jingiram ye ke skul Hadin ba nagaliam jong iba adjust mo rengkat ba di miss kilawan setay sa po office jong nga ban pensngo ba kani ke school kala don po kani ke sinong wala na karang di ke school ke barit henry nagaliam jong kabalang kila persangkat la kat yai ban pentulun ni kam jong di ke school ban penti kana ba kini ki hap ke barit ki jongi kini ki khun ki ki jongi kini ki para ki jongi ki yo e ke jing kai no biang Tina kalian kajungki kilawan berpen snow kita kajing don kam kebaki don kam apa gani ke school tina kalian kajung ngaru isudon ita igram iberit mo ibang ala ban ya don bentalang bagi ke school kajung pi ha ka basibit ngan saai ya kani ka kasiti sai nong hikai jong gani ke school ha ka ba ila ban pedon kam kene kan sai kata kelar jingeram ka ba na ka bata ke school kajung pi tekam ni ka amount ka bahe mo gani ke berit dari wal kali kebarit dong agar parti priang dalam mesin. Oi hagine kisni kipor ke bladet no sadin ngimla ban len ngimla ban klet hiru yaki kaba ngidap apden kijing janjar ha kijing ya lenti kum gane ka kenhun ke badan hangne kaba ngina nongrim buin ngilong kikimi kipa kibape kibakmi na kabanta kajing im kajing long hak kebaken jam sim bat hak kaju upor hak kebaken jado ngila persang banyarap na kabanta kajong pi henry mangiru ngimdai kibabit kibabiang henry kataru katbala kabayai
nakaliang kejong kabalang na nong rimpuin kila persang. Ban kener ya kakti ka jingle isnay ki jong pi jongki na wata jong pi kum ki bahiyeng ki basam kumno la ban penang roy nang san haka jing im ka bakenjado bat kam tam la ka jing im ka bakenjam sim ngisna hukuman na kana kapor ba MDC jong iru idon kakti kadiang kakti kamon ban yarap lem haka nakapor nga scam da ka jingwan ka jong i kandon ka din kadak kabansa jingkan ma kinay ki ay baro kilong da ka jing puniya iwan na jirong